Kotrai Jisu ngawan akhmat jome yarap yang ngaha kane kapor kebekenta ngalong tang tendong jangga jing sawa ngaap ablay bat ngakhmi lenti kotrai kabor bat ka khubor kalong name try upai lang jome ba syashkor ba yo sngyaw kane kenta yarap lamiki pendap iki deka jingdon rengkat ke jome rak lang ingi baro hagi kamera jome ki bahaneng try ra ingi hagi jingdap ke jome ra ingi hagi jingdon rengkat jome ra ingi hagi bor ke jome pendap ingi lang ba mun simbakhoy da shin shar ingi jong kene ka por ke bekenta da yalam mame ya penbek mame ki ai baro kerkhul ngi jong ne kapor ke bekenta name ablay ngapa ni kene lang ba ke kerteng ke bayam ke badan bor ke jong try jeng rong Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Yero you try, hallelujah. Go ki men bat ki be it ki jong hau try Jesus Christ. Kilong pa bat kilong kami ki khun samla ken te bat shen rock ki ba nget ki job lay ki khun ki ba suspa ki jong try kene ka por ke ba kenta nga pediang singobha nga pediang ifi de ka jing et ki jong try de ka jing et ki jong Jesus Christ nga ai ku blay ifi yo way pu way baro jong kene ka kenta ha ka kerteng ke ba thiang bat ke ba em ka badan ka bor ka jong try jingi bolong Jesus Christ kene ka por shisha ka pendap inge de ka jingkemen ye ka bangidon ha ka jingkemen ka joblay ye ka bau try ra inge ubu inge ha ka jingkemen ka jibo ha ka ta ka jingsuk ka jibo ka por ka bakodor shisha inge bangin yo snyaw bangin shashkor bangin pediang ye ki khubor ka joblay ha ka ne ka por ka bekenta umen simbak khoy oblay ubu ka khubor haka doknot janga ye ka bangan yo banwan shapi ban sam ni ka khubor ka jong try hapdeng jong pi ki ba trang bat ki ba sliam ki ba kloy ki ba snyaw long lakloy ban pediang ban pediang sngaw bha ye ka ktien ka joblay bat ye ka khubor ka jong try ngadon ka jingkremen bat ngangek ru ha ka ne ka por ublay unra yapi haka jingdon rengkat ke jengo ublain pendap yapi ublain pensulat yapi ublain ya rap yapi haka ne kapor ke bekenta ni im ngilong kumne deka jing rap jong blay deka jing kershan ke jong blay deka jing pensyait bor ke jong blay klem ke jing rap jong blay ngimla ban long kumne pimla ban long kumne klem ka ketiga joblay deka ketiga joblay ka bakershan yang deka ketiga joblay ka bakershan yapi ka bangila ban long kumni ngitip ye ka GM ka jongi pitip ye ka GM ka jongpi dingdu ushandu jongpi uday uji sukres hallelujah hallelujah ngitip ye ladi baka jing shangia jongi tolong hau try ngin poi ka benta bat yo snyaw ka khubor ke jong try ka khubor ba mun sim try ai ka ne ka por ka bangan yo ban sam ha pedeng jong pi kata ka de kalong shaphang jong pi ki long kpa shaphang jong pi ki long kami shaphang jong pi ki khun sam la uway puway baro ba yo snyaw ki ba shashkor haka ka por ke bekenta lada pi kene ka jingem ka jongpi kene ka met jongpi pidon ha pedeng ki jingpang pidon ha pedeng ki jing shitom ujisu uang wan kumne lada don na pedeng jongpi ki ba snyaw khuslai ki badan ka jing snyaw si badan ka jing pang mensem ki ba snyaw kia jingmot ki
kiba sengau jinjar, kiba syam jinjar, kiba kenduk jinjar. Jisu i je pi. Uong wan da kum ni hakan ka por ngan batai fi. La donna pedeng jong piru. Kiba sengau kiai la ga jong ga jim. Pidon i jingkit i bakia. Nalade pimla ban kia. Pidan ha pedeng ka jing sengau thai. Pidan ha pedeng kata ka jing yok thia, kata ka jing yok thia ka kerja man se. Kapor kala dei pi. Jisu khot i pi. Wan da kumne. Kene kapor ke bekenta. Ngidon ki skor ban yok sengau. Ngidon ki jingmut ban perkat. Ngidon ki jingmut ban perkat, ngidon ki skor ban yok sengau. Ngidon ki khmat ban yo i. Hagane ka por ke bekenta. Ngadon ban ong ifi. Tungin pendon kam iki skor jogi. In pendon kam iki jingmut jogi. In pendon kam iki khmat jogi. Jisu kumno khot yafi. Ngiri ban yo sengau ka jing khot jong Jisu. Ngiri ban syak skor ka ka jing khot ka joblai. Jisu kumno kran yagi. Ngiri ban sengau thu. Ngide ban sengau thu. Jisu kran lang ba na ka ktin ka jugo. Ngide ban yoi ka jing kran ka ktin jong belai. Yang alam ya fi. Jisu ang wan kumne tongin ya puli. Na ka ktin ka jong belai. Ka bala kran dau Jisu. Bala ong dau Jisu. Lada pidon ke jing pang. Lada pidon ke jing kuslai, ke jing sengau si, ke jing jar. Ong Jisu wan. Lalu pidon ke jingkit i bakia. Nala dia pimla ban kit ke jingkit bakia jong pi. Jisu ong wan da kum ni. Da kum no pin wan ong Jisu. Wan da kum ni ong Jisu. Kata ka dai naga gospel jong Matius. Kat wei lanong kada khat ka ba arpu pra. Kini kintin om dei ba kren da uno. La kren da utrai. La kren da belai. La ong da Jisu. La da yok sengau. La da pi yo i. La da pi sengau tu. Ia nega jingkot ka job lai. Uong kum ne sengam. Towan hanga. Pi baro. Kiba thai. Bat kiba kia ka jingkin. So chisin. Towan hanga. Pi baro. Kiba thai. Bat kiba kia ka jingkin. De ngan penjiam. Ya pi. Jisu ong tawan hanga pi baro. Rit bat krau. Baro uang. Ruspa ruduk. Bahok ubam hok. Ubam kuj. Nyana ubam kuj. Uba tengit. Ne uba kuj. Uba pop. Uba jot. Uba rangli. Uba duk. Uba ruspa. Kabamut ba. Jisu udah khot lot ya baro unom eno syu yo wairo unom eno syu yo wairo red bat krau komut ba ya baro khot gaji khot jom belai kum no video balai bo belai khot kum no belai khot to wan hanga pi bar kene ka por ke bekanta lada piu i ladi baka met jong pi kene ka khot met ke jong pi pidon ha pedeng ki jingpang pidon ha pedeng ki jing shitom kini ki jingpang bat ki jing shitom pe piu i ba kale benya de khot met jong pi kidon na pedeng jong pi pidon ke jingpang yap shiliang ka khti don na pedeng pi pidon ke jingpang yap shiliang ka khti ka mon jong pi pimla ban penki ban ra pim sengau la ban ra ka trei pi sengau tu ilade ka tersan Jisu ang lana pidon ka jingpang yang silyang ro wan hanga lana pidon ka jingpang so ro wan hanga
Lada pidon kata ka jingpang cancer ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang kalai ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang kalai ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang badan mau kada kotmet jong pi ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang kolong slam ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang tit ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang sengkai ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang tit ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang sengkai ruwan hanga. Lada pidon kata ka jingpang tersain kada kotmet ka jong pi ruwan hanga ong Jisu. Lada pidon ka jingpang haka kli jong pi ruwan hanga. Lada pidon ka jingpang dap syadam ruwan hanga. Lada pidon ka jingpang rendang ruwan hanga. Lada pidon ka jingpang tersain ru. Pidon ka jingpang haka terpeng ka jong piru ong Jisu. Tuan hanga. Tuan hanga. Na ong ipi. Pitip ba u Jisu. Uday belai bakrau badan bor. U Jisu uday doktor jong kamet jong pi. U Jisu ulang doktor jong kamen sim jong pi. U Jisu uday unong syarai ka GM jong pi. U Jisu uday kapten jong pi. U Jisu uday nong yalam jong a jong pi. U Jisu uday kunrat jong a jong pi. U Jisu uday belai jong a jong pi. Ka jing pan kia ka bangit tip ba kadai ka jong u belai. Bat ka jing pan kia kalau nau belai ngin yo, nau belai ngin pediang, nau belai ngin yo pediang ka jing pan kia ka ba janai bat ka ba shisha ngitip ka jing pan kia ka don hau Jisu. Kau Jisu. Ladang yo sngau. Ladang yo sngau. Ladang sngau to. Jadi ka jing kon. Red bat krau. Tuan hanga ong Jisu. Kibawan hau Jisu. Jisu ang nganam kentat lagi Shabbat. Ken man ki para ki e jeng hau try Jesus Christ. Kena ka por ka bakenta. Lada pio il de pidon ka jing pang ka jing stam. Wan hau Jisu. Da kumno pin wan hau Jisu. Wan da kata ka donot. Kebaning kong ko pin ai shop lai. Wan da kata ka mensim ko pin ai shop lai. Wan da ka pin ai kata ka jing em ka jong pi shop lai. Ando boleh yo ga donut ka jong pi. Ando boleh yo ga mensim jong pi. Ando boleh yo ga jing am ka jong pi. Ando boleh yo lut ban shin Charlotte ya pi. Pi wan da ka ta ka ba ai ti lut shablai. Pi tip dah. U belai jing long pakra. Haba u yo u trai kam bat ki kam jong belai pin yo i pala. Pin sngo pala. Ki kam jong belai namar ki ba krau. Ki kam jong belai ki long ki ba bha ki kam jong belai pin yo i kalong ba ka jing bha bat ka jing krau pin yo i pala pin da sngo pala ki kam ka jong belai boleh kata pin lam naga gospel jong Matius kat san lenong dekat ka belai puai kat ba kita ki pai ba ki sngo pala haba ki yo i ki bam nang kren ki da kren bat ki ba kenriang ki da yo kia kiba teko, kita yai, kiba matla, kita yo i, kipai ba babun, haba ki i pala, haba ki sngo pala, kajing krau ka jomblai, kajing le pala ka jomblai, kajing trai pala ka jomblai, ki kamba pala ka jomblai, kipai ba babun kini sngo pala, kini i pala shisha. Haba ki kumta, kita yaro, yo trai, ublai, jong ki Israel. Ngaong ipian ka por ka bakenta. Lada pidon ka jingpang jing stam. Kene ka waibo Jisu pan na pi. Omdan ka bamla au Jisu. Lada pila ban ai ka jingpan ka joblai. Lada pila ban ai ye kata ka bau blai ong ye piu ong yangi ong yanga ong ye pi ngila ban ai kata ka bau blai pan nangi. Omdan ka bamla au blai. Donem ka bamla au blai. Mudur pi, perkat pi, puson pi, bishar pi, kali ladi. Donem ka bamla hau belai. Kijing pang kijing stam kilam ayu akamat job lai. Krau kijing pang na akamat job lai. Krau belai ong kijing pang. Krau belai ong kijing pang, kijing stam. Te donem ka bamla hau belai, om don ka bamla hau belai. Barok kalang ka bala hau belai. Kaweng ong ipi. Do yo api ke jingai. Ladangi don shisha.
Lada ngadon shisha. Lada pidon shisha. Kata ke jingai. Ka bau belai udah yo i. Udah yo i shena. Udah yo i shena. Shisha. Pidon ke jing terang shisha. Pidon ke jing seliang shisha. Pidon ke jingai. Unpa kata ke ketin. Upa daga ketin ban pengkia ifi. Kin man ki para ki be jeng out try Jesus Christ. Habangi pan no belai kata ke ketin jong ke jing pengkia. Pan no belai ke jing pengkia. Kum no Jesus hikai ngai pi. Naka gospel jong Matius arpawai. Kada khat ke ba arpuar. Kai barok kat ke ba pin pan. Kai barok ke jingdon kam ke jong fi. Kijnon kam ga GM jonga kijnon kam ga GM ga jongpi kai baro ka jingnon kam ga jongi kijnon kam ga jongpi kai baro kat ke pin pan da ka jing duai bat da ka bangai pin yok pediang snap kata akrana khatin jomblai kum tawa khatin jomblai kai baro kat pin pan to pan da ka jing duai da ka bangai pin yok pediang jingai. Kini kentin lak keren dau jisu. Kini kentin da ong dau jisu. Kini kentin da ong dau belai jogi. Kini kapor ke bakantang ong ipi. Nadok ke long kepa, hadok ke long kami, hadok ke kunsam lah. Lade pidon ke jingpang, lade pidon ke jing shitom, kada khot mat jong pi, pidon ke jingpang, pidon ke jing shitom, hakane kapor ke bakanta, ka kubor, ngawan roa apa deng jong pi, ban ya tu ya pi, ujisu ong to wan hanga pi ki bapang pi ki ba shitom ujisu un penkia kat kom ka jinget ke jong pi haleluya naga jaka ke ba pidon naga jaka pi snap e naga kobor naga jaka ba pi shong pi snap ke naga kobor nga ong ye pi pidon ga jingpang ga jing shitom how P1 daga donut P1 daga mensim P1 daga ba IT load P1 daga ba ai ga jingem ga jong pi show jisu P1 daga ba jisu yo ban shin shar ga jingem ga jong pi but naga tu ga jaka ga P1 naga tu ga jaka ga pi shong haga daga por ke bekenta om jisu how P1 hanga P1 daga jingai but daga jingai ga jong pi kan pen khia ga jingai ga jong pi ga jingai ga jong kan pen khia pi jisu ang lari pidan ke jingpang ke jing shitam tuan hanga baro ukhat lut ya baro tuan hanga lada ke jingem ke jong pi ko kelong kpa kelong keme ke khon samla kan thaibat shin pi kendo jinge pi ma de ke jinge pi shem jinge ka jingem jong pi ka don haki jinge how pi don ke jinge how pi ma ke jinge how pi kendo ke jinge how pi shem jinge pi kuslai pi mat jinge pi snyo si pi mat jinge pi thang ka man sim pi mat jinge pi snyo diao pi mat ke jinge pi snyo marwei pi mat ke jinge pi snyo kun sweat yela de pi mat ke jinge pi snyo rem yela de pi mat ke jinge pi snyo rem pi snyo marwei pi mat ke jinge pi shem ke jinge pi kuslai pi snyo si pi thang man sim pi jinjar man sim pi kurmar jingmon ki palok ke jingmon jing berkah ki jinge pi kendo pi pai shi kalong yi kalong sam jong pi pai shi lok jong pi pai shi kalok ke jong pi pai shi kamai ka ji ke jong pi pai shi ki khun ke jong pi pai kat shi pi pai ba pio i ba ga jingem jong pi ka don tang ki jing x sudah Cuma pi pai, kan cuma pi i baga dega jingem jong pi kalong kadap tang dega jingek sudah. Uba dogur umat jingek, uba ruspar uba mat jingek, urang baru mat jingek.
ki long kami ro ki mat jinge ki khun samla ro ki sham jinge ki hap ki beret ro ki mat jinge ki sham jinge kana pi pai ke ga jingem jong pi ka dap ke baker sau dong tang ke jinge sudah tengah ong pi ke ka wai kin man ki para ki bi nyau try Jesus Christ wat kuslai wat singausi wat jinjar wat thang man sim ka Bible kam sha ai bagin kuslai ka Bible kam sha ai bagin singausi ka Bible kam sha ai bagin thang man sim ka Bible kam sha ai pi bagin singau marway ka bagin singau diao singau kun suat kanam sha gumno jisu kurani ngai fi naga gospel jong Yohanes kat saulu nang dekat ke baning kong wat ki kuslai naga do anot ke jong pi tongek pi hau belai bat tongek hangaru ngong pi jisu hau pi mat ke jingpang wat kuslai ngadon nang penkia ngek te hau belai ngek te hau belai ngek hangaru ngan penkia ye pi pi kendol jinge gi ngasam gi kon ikti jong pi pi mat ki babumon ro kom ki jinge ga jingem jong pi u jisu wat kuslai ngadon don manga ban yarap ye pi don manga ban kershan ye pi ngano me kun swet ye pi siap aga gospel jong Yohanes kat saulu nang dekat ke bakat jisu angkum no u angkum nan om e kun swet ye pi dal lei ria tu jisu ang wat kuslai ka Bible ka ang wat kuslai wat sngau si wat sngau dia wat thang man si wat sngau kun swet wat sngau rangli yaladi wat sngau jinjar wat sngau jinjar man si wat kaya jingmon jisu ang wat kik kuslai dengan jofi ka Bible ka kang yangi ta ba kang ga ktien ga job lai ta bun sin ngi ki breu nim sha skor shu ga ktien job lai ni sha skor ki ti jing bun sin ngi ki breu ni pej ka bor jongi nim pej ka bor ka jong blai la pi pej ka bor ka jong blai la pi pej ka jing krau ka jong blai la pi pej ka jing la ka jong blai la pi pej ka jing rap ka jong blai la pi pej ka jing kershan ka jong blai la pi pej ka jing snai ka jong blai janda pinda job lot ka jing kuslai ki job lot ka jing jar ta balai ki breu ki sa ka jing jar balai ki breu ki jingi ka jing jar balai ki breu ki mar ka jing kuslai na mar ki pej ka bor jong la jong hau pej ka bor jong la jong katur ngamla katur ngamla katur ngamla katur ngamla kisah ka jinja ki ma ka jing kuslai be katur ngam yo katur ngam yo katur ngakwa katur ngakwa katur ngam yo kamat sabe ka jing kuslai sabe ak jinja sabe ak jing singausi sabe ya kata kom kata kajia na ong yipi haba ka ktien jong belai ka kham da wat yele persya ka ktien jong belai la da jisu don ka jingam ka jongpi la da pi yo jisu u jisu la yo lot ka jingam ka jongpi la da jisu la yo lot ban chen charlotte ka jingam ka jongpi wat yele persya ka ktien jong belai kongo ni ka ktien ka jong belai net ni ka ktien ka jong belai wat pediam ki jing kuslai ki jinjar ki jing susi wat pediang kene ktien ka jong belai ka angkum noi ngap pa kene ktien jong belai ka kerani ngai pi pulai ka ta pimla Petros ke baning kong sana nang dekat ke baniau ke ba angkum ni da ke ba berat halor jong o ike jing kuslai jong pi baro naba usumar suker mau syapam jong pi kat kita ki kintien ki jing kular ki jong belai hato uno belai bangi syekri uno belai bangi ik uno belai bangi mani ukular kain am kene ka ktien ka jong u yang aya pi kene ka ktien jong belai ka kular kain am yang i hato ka syukran tang dep nem balai ngim ngai
nga ong ipitong ngit ka katin jong belai. Katin jong belai ko. Kum noi ngai pi. Da ke ba berat halor jong. Iki jing ki jong pi. Iki jing kuslai jong pi. Ki jing tang man sim jong pi, ki jing jar ki jong pi. Ki jing jong pi, ki jing tang man sim jong pi, ki jing siao si jong pi, ki jing kuslai ki jong pi. Ki jing pang, ki jing sitom ki jong pi. Ki jing ele, ki jing em ki jong pi. Baro. One load. Bread load. How Jesus. Kitiap. Jesus wan sini ke pertai. Wan ban ba. Ban kit. Jika jing kuslai jong pi. Wan. Ban kit ban ba. Jika jing selsi jong pi. Wan. Ban syai sitom nega ban taga jonga ka jong pi. Ban pensuk yang nga. Ban pensuk yang pi. Balai bawa kakitin jom belai ka pensuk yang nga pi. Dau belai dau Jesus Christ. Baik ka ni kawai Jesus am. Wat kuslai. Jesus am wat kuslai. Lakang. Kang baik sebab Jesus kam. Wat kuslai. Da keba berat halor jom. Barok. Kijing kuslai jom pi. To tip ka ni kawai. Usuman. Usukair. Mau. Ika jim jom pi. Haleluya. Kabor kebangadan. Kijing la kebangadan. Lada ublay sumari dia kata kabor kebangadan. Lada ublay sumari kata jingla ke jonga. Dalele ngamlong ringa. Henry ngila ban longkum ni. Pila ban longkum ni. Ngila ban le ikini ke baro to tip ikane. Om day ma pi bala. Om day mangabala. Om day mangibala. Day ublay ken ba pensyai bor. Day ublay ken ba kersyan bor. Day ublay ken ubale eng ba bhata. Filipi pulai kata pinlah. Selalu nang dekat ke benreu. Kin man ki para ki be hau try Jesus Christ. Hawa pipen tip ika jingpan jeng pi show belai. What kuslai shu. What kuslai shu. Hawa pipen tip ika jingpan jeng pi show belai. What kuslai ki baro. Henry haki baro deka jing duai. Bat deka jing aingo. To pentip ika jingpan jeng pi show belai. Hawa pipen tip ublayo sngyaw. Ulong berkoloi ban yarap yang ai pi. Ngalong kum ne pi long kum ne. Kajing pensyai bor jong belai. Filipi sau kat lai. Ngila ban long kum ne, pila ban long kum ne, ngila ban long kum ne. Dah kata kajing pensyai bor ke jong belai. Bat dah kata kajing kersyan bor ke jong belai. Uji suam. Wan hanga dakum ne. Lari pidon kajing kuslai, lari pidon kajing selsi, lari pidon kajing jar. Pidon kajing ketang mensim, pidon kajing kurmar jingmon. Wan dekaba bread halor jengko. Wan dekaba ai tilot hapo. Wan dekaba tip. Dai ma ukai uba sumar. Dai ma ukai uba ria. Dai ma ukai uba yarap. Dai ma ukai uba penlah ya nga. Ngalong kum ni kapilong kum ni. Kin man ki para ki be nyau try Jesus Christ. Happy one ha kana kapor ke pekenta hau Jesus. One pi bread hau Jesus ke jing kuslai jong pi. Pi bread ke jing jar jong pi. Jesus paru ai pi ke jing so. Naga gospel jeng Yohanes kat saulu nang nakhat ke ba arp nya. Kumno Jesus. Sngap o Jesus ang kum. Ke jing suk sim jonga. Ke jing suk jong ka hima ke jonga. Ke jing suk ke jonga. Nga ai pi. Nga ai pi de ke jing suk ke jonga. Ka pertai kanom la ban ai pi ke jing suk. Kam dei ka pertai ban ai pi ke jing suk. Uji som dei manga ke. Snap. Shashkor. Kini ke ketin so belaga kran. Kini ketin jisu am. Dei manga ke. Ba ai pi ke jing suk. Hang no pin syam ke jing suk ke ba shisha.
Hatu pisham ke jing suka ke spa. Hatu pisham ke jing suka ke jing sing obha perthai. Hatu pisham ke jing suk akan ke selakan do perthai. Jisu ang dai mangake. Ba ai pi ke jing suk. Ba pisham kata ke jing suk ke ba shisha hau Jesus Christ pada Nasaret. Ladau Jisu don na ka donut ke jongpi. Ladau Jisu don na ka jingem ke jongpi. Pin singau thu I kata ke jing suk ke jong belai ka shen Charlotte. Nado ke jingmot jing perkat jongpi. Nado ke mensim ke jongpi. Nado ke jingem jongpi. Pin singau thu ba kata ke jing suk ke jong belai kanda shen Charlotte ke jingem ke jongpi. Ladau Jisu don na ka jingem jongpi. Kin man ki para ki be yo try Jesus Christ. Jisu ang kumno. Ye ka jing suk ka e no api. Om ba kumbaga pertai ke ba ai. Dai manga ba ai be ka jing suk. Jisu ang wat kuslai shu. Balai Jisu ang wat kuslai shu. Namar ba uong ngan om e no ipi. Nga don rengkat lambat pi. Nga don bat pi. Nasingau kemen. Hallelujah. Nga kemen. Jisu ang wat kuslai shu. But what shifting shu. Balai Jisu Quran ikintin ong what shifting shu. Kamu ong ngadon ublay ba kraubo. Ngadon ublay ba donbor ban yarap yafi. Ban om ino yapi nga Krisyan yapi nga yarap yapi nga susunay yapi nga I yapi nga kloy ban yarap ban Krisyan yapi. What shifting ong ublay. Jisu ong what shifting. Hallelujah. Jisu Quran naga gospel jum Yohanes kan riu nang dekat ke balai pulai. Wong kum ni to tip ye kane. To yo api ke jing siampa. To yo api ke jing siang thu. Bat to snyau ru ini kintien ki jong. To shashkor biang-biang ini kintien jong. Wong kum ni ngala keren ya pi. Ya kini ki ai baro. Ba pintiam. Hanga pin yok ke jing song. Snap. Jisu ang hanga pin yok ke jing song. Hau Jisu ngan yok ke jing song. Jisu Quran ke kawai. Haga pertai pin yok ke jing jar. Hapdeng jing jar. Hapdeng jing hapdeng jing le. Jisu Quran de kawai ke bawang ba. What shifting but tolong slur. Kini kin Jisu Quran. Tolong slur. Yin yang yale eke jing ak. Yin yang ban yale eke jinja. Deka men sem ke jing singau slur. Balai ngi don ke jing singau slur. Balai ngi singau slur. Namar udon u Jisu. Udon utrai. Udon ubalai. Ban Krisyan ban yarap yang ngaifi. Ngi singau tu. Udon hakaliang ke jonga. Udon hakaliang ke jompi. Hallelujah. Ladau belai udon hakaliang ke jongi. Uta ubala banyale batni pulai kata apitlah kasih pola apostol syakinong ro prala nang dekat ke balai pumai lada ublai udon hakaliang ke jonga ublai udon hakaliang ke jompi uta ubala bani yale batfi om don ubala bani yale batni. Hallelujah. Yero try. Jisu tolong slow pi. Ngedai ban slow. Ngedai ban sengau slow. Jisu udah nak kalian ke jaga. Hak kalian ke jampi. Keman ki para. Jisu om kumne. Ha pertai om dan Jisu. Boleh kata pinlam. Nega gospel Matius cipeulunang dekat ke balai pusat. Jisu om kumne. Wat singau tu kumne. Bangawan cika pertai. Bangan bu ke Jisu ke pertai. Wong ngawan cika pertai. Banwan ban ayepi. Kata kadai. Kawai lam jong mensim koi. Kikintin ke bau Quran. Kikintin bami nau. Kata kadai. Keketin ke jom lai. Wan mun banglawan ban bu ke Jisu ke pertai. Man ray. Kan nekai. Keketin ke jom lai.
ka ong ipi pin syam shisha ka jing pen kia ka ba janai leng ba pi ngai e ka ktien jom lai anda pilang ngai jine ka ktien jom lai pila don ka ta jingai ka bas kham pidon ka jing kerman ka bas kham pin yo ka ta jingai ho blai ka ba ta ka bas kham pindon ka ta jingai ka bas kham ho blai leng ba ni ktien jom lai kini ktien jom lai ka kran ka jingkar khu ini ka kran ka jing sok ye kene ktien jom lai is ngau yo belai bat ni ai ngau yo belai hadu kata-kata namar ngeyo ani ka ktien ka jom ngeyo ani ka ktien ka jom lai uji suang kene ka ktien kai ai ngai pi pin yo ka jing pen kia upha lang ba ka ktien kene ka ktien jom pingai lang ba ni ka ktien jom lai au pingai lang ba ka jingai jo pi ktien jom lai pilakia haleluya pi kuslai pi jinjar pi snowsi pingai ni ka ktien jom lai pi yo ka jingai ka bas kam ho lai pin yo ma ni ka jing sok pin yo ma ni ka jing kemen lang ba kene ka ktien ka jom lai kene ktien jom lai shisha kalong ka ba bat ka badan ka ba iway idak iway kintin kinom long klem kabor kadan kabor katray wat hado ki clench ing ki jowi hagi tit snam ki jopi katray kini ktien jomlai ka ba bat ka badan kabor shisha kini ka ktien ka jom try jowi ulang Jesus ani pila pediang ne ktien jomlai ani pila ngej ne ktien jomlai ani pila aja kan ne ktien jomlai ki jinjar ki jing kuslai ki jing siau se ki jompi baro kin ledo ne ka jing em ka jompi kan wan ka jing suk kan wan ka jing kemen ka jing em jompi ani pila puli ka pin syam ka jing suk pin syam ka jing hon pin syam ka jing kemen na ka ktien ka jomlai pin syam lot mar ka la kran lot ka jing kran kini om dei ba kran mano kran da oblai namar ka jing thok baro le persat mesin ka haleluya kita kitin jisua gara dona preng pi naduk kilong kepa kilong kami pidana preng ke jingkit ni bakia ke jingem jopi uji sung to wana ka lada piu i ni bagana ke jingem ke jongpi ka kia pisngau kia namar ke jingkia ke jingkit ke jongpi ublai tiap ublai yu ilu ublai tip lot ye kene to wana ka lada pi lade pisngau tolot pisngau thai ban shakriu jisu pi pule bible pi chot samthia pi samthia ban pule ka ktien jom lai pi il ni pi yo thia hakita ke jinglong bakan jaman sip Pio ini kalau ma pio tia ai ke bakan jaman se hagane ka pol ke bakan tala dei ka por pi ban ki joy na kata ka jinyo tia ka bakan jaman se jofi boleh kata pin Efesos san lanong dekat ke bakan sa naba to ki joy me bayo tia to mi na ke bayam men yo ka jing pen shai men yo ka jing shai men yo ka jing siau tu men yo siau ka jing kran men yo siau ka jing pasiau jo blai upen shai na ba kum neu ong to kijoi me ba yo tia ba to mi de ka ba yam teu Kristus pen shai la da piu il di piu tia ha ka jing kan oi ka do ha ka jing kan oi ka jing siau ba par thai ha ka jing kan oi ka pop haka jing syukur ke batala jong mereka perthai pio thia lengai haka jing ken oi gini ke ai ke jing ja khia jong mereka perthai haka de ke poda de ke pori pi menta ka por kla de pi menta ban ki joy no na ka de ke jing thia ban kendit ben riu no ban kendit ben riu no ban yeng da kata ka donat ke basisha da kata ka mensim ke basisha dia kata jingmot ke basisha dia kata jingam ke basisha ban yang komu breu ban kijoy na ka jingot thia ke ai ke jong ka perthai
pin long ki preo man ki joy na ka ta ka jing yo thia ka ba kan jam sem jong fi ma pin long ki preo ki ba im bat oblai ki ba yai bat oblai ki ba ko ngo yo oblai ki ba le ka mon jong trai ki ba shek ri trai para bangai baik nado kilong kpa kilong kemi ki kon samla lada piwan lada pidon ka jingpang jing stom wan ha oblai da kumne ngalang batang ye fi lada pidon ka jing kuslai ka jing sa siru wan ha oblai da kumne ngalang batang ye fi lada dona preng pi badon ka jingket ibakiaro wan da kumne how jisu pin yo jingaram how jisu pin yo igi kamba pala how jisu pin yo ka jingkershan how jisu pin yo ikam bapa kiba kia upen kia haleluya yero try kiba pang upen kia kiba kuswai kiba siosi kin yo mat ke jing suk ke jing kemen how jisu kiba dan ke jing kin bakia jisu shimpi halade upen sting ke jing kin bakia jompi haleluya haleluya ublay jung isi shaw nyanga nyepi pediang dengan kubor kebengawan roh bersama pedang jumpi dengan kubor ke bakenta ngai ublay dekar ku yepi ublay don rekat lepan pi naga jaga ke pi don naga benda ke puram ke jomplay undekar ku ini ke kubor haleluya aku akan duai minta jumpi ke besngap ke basyak skor ke kubor ke bakenta dongnya duai try jisu karku yo way barok ki basngap ki basyak skor ke kubor ke jome ya rap ke jing em joki isnai ki ko try kebadan ke jing pang ke jing stam pen khia ki ko try ki bamat ke jing khuslai bamat ke jing siosi try ya rap ki makin job lot ke jing siosi ke jing jar ke joki barok bo ke jing keman ke jing suk ke jome ke jing em joki kebadan ke jing ket ke bakhiar kum ju ko try mi wan man ya rap ki ablai ki yo lai shisha ablai ke jing ket ke bakhiar kum me ong ko try to wan hanga pi barok ki bathai ke bakhiar ke jing ket dengan penjiam fi ya rap ki ko try isnai ki ablai juga pediang ke jing duai kertem jisu hala kertaru de amen ya ro try ublen ker ku fi